Pedang subhai pi sekane ka amen faithful and true channel. Pat sekane ka jing ya pule lene ka jing pet ya ka diary beratho ka sister Faustina. Beria ka ba labu jento aku ya kot ka bekerteng divine mercy in my soul. Hakane ka singi ya petang ka we ka diary ka nombar sispa khat lai. Kala tho kumne But sasisin pat ngakwa ban ong lai teliki kentin hakamen sim ke balarai ban tresitom nakapenta ke jingkuj bat ban yo jingmantoy kata kalong ban yo jingmantoy na ka sakramen jong ke jing plapop di kumno kala tho kabaning kong ka jinglong ba shisha pura complete sincerity bat ka jinglong ba play Wat unong sngap plau ba kuit tam bat upastat tamru umla bante jubor hakamen sim yakaba ukwa lada kamlong kaba shida kaba shisha bat kaba pli kamen sim kabom shisha leni kabalong sincere bat kaba buri kabu yelade hakajing ma kaba kraw hakajing imen sim but what utrai jisur hiru ai yalade hakum kata kamensim ha kakerdan kaba kam halor namar utip ba kan yo jing mentoy nakini kijin ai kerpang jong kijing ai ka kentin ke baar ka jing sngorit kamensim kam yo jing mentoy kat ba ka dei na ka sakramen jong kijing plapop lada kamlong kapas ngaurit. Kajing sarong kabat yaka ha kajing dum. Kamen sim kam tip kumno lane kam mon ban pej binia bha. Ya kajing jeliu jong la kajong kajing duk bat kajing lanot. Kapong dakamas Bat kakiar na ki ai baro ki bala ban wandra ya ka jing kot jing kya jong ka. Ka kentin ke balai. Ka jing ko ngo. Kaman sim bom ko ngo. Kan om job ai. Wat lada utrai jisuhi dalade usngap ya ka jing plapop jong ka. Unong sngap pla ubadon ka jing syampang tamru om la setia banyarap ya kum kata kamen sim. Kamen sim bom kongu kabu yelade hai ki jing jia bosneu ki pakrau. Kan om kiu syaprang sya ke jing janai. Lemne kan om la ban job ha ke jing im men sim. Ublei ute ya ki jing ai jong u da ke jing sebun ke pakrau ha kamen sim. Henry ka day ban long kamen sim ka ba ko ho ding revise biang si sin ya kanika jing tho ha kanika diary si spark hat lai ya ka ba ha kanika diary kapteng ya ka diary ka ba si spark hadar bat hang ni ka day chapang ka jing ya le ban long ba khoi bat kumno ban yo jing montoy leng ba jong ka sakramen jing penyasuk lene sakramen jing plapop bat kanika sister kala tho hangni ya lai tili ki bangi dubla ban yo jing motoy na kanika jing le plapop bat ki bangi de ban le bat ki bangim de ban le ban kong kolong ka jing long basisha pura bat jing long bala pli jing long bala pli ka donut apareng openness Bat ka jinglong basisha bapura complete sincerity. Bat ka baar kalong kumno bangin long basngaurit. Bat ka balai banlong bakongo. Kini kini jinglong kiba ngiru ngila ban sim ban bud kenang bangin dup long sisa kiba lapen yasuk baru blay. Bat ka ba kumta ingin kelalong ru kiba khoi. Bat kiba yo ya usok jong kanika sakramen jing plai ka ba uji suhi ulabu bat dakaba ngilait kha sakani ka jing penyasuk baru blay lamba jong kani ka sakramen ka ba uji su la ai hak balang ti kumta tu ya
Sama kini jing pulai ki kendiat nak kapor sya ki parlok ki jong pi bat kumta ba ngin nyarap mar kiliang ban poi sya ublei sya ka syadem ke jong u. Krisibun ne kapor jong pi ya sam ya kum kini ki video sya ki parlok ki jong pi. Bat to ya lapru ya kene ke bor jong ke jing snei ke jong ublei. Ke pelat liam. Ya barok kijing telot jong briu ya ka pop ke jong briu bat ya kijing lanot jong ki men sim jong ki briu blei ubalong bis nei uyai up or boriangi divine mercy in my soul.